Glumar thlem ka NASA ka badai ka organization ka badai pay ki line hau ka bana pokari Amerika hadin ba unewe khna unang snong chakari Amerika ulayo ring ya kan ka video ha ka bala sakhi ya kite ki lai tli ki tiar phla ki bala her pa ka sahet benang bat ki bala wandoru ha ka dor chaka triangle bat ki bala her langru ha ka ju kapor ka NASA ka organization chaka hau na pokari Amerika ka laong ba hadu menta klamna ban pensisang bahkan ka video kadai ka basisha lene ka bakai Henry nakaliang cak sipai cengkari Amerika kila ang balase kane ka jingyo ring chone khna kalau ka ba ipla sisha ha ka ba ampa gi yakum gite ki jatiar ki ba phla ki ban her hapo kate ka sahed nang cengkari Amerika susu ki sipai cengkari Amerika kila ang hadin bikila da ban phun ya ki Air Force cengkari Amerika ban kelib ni yo lase yo dai ka Air Force cengkari Amerika ka bala penher ya kite ki jet ki aeroplane Henry nakaliang cak Air Force cengkari Amerika ro kala itu bak khlam penher jet AA lane khlam penher aeroplane AA ha kate kamit bat kumta kane ka jinglap jong ka NASA halor kane ka video ka bala send une ukhna kala boy udak cengkali ubahe ba hakmat ki starot ni jong ka NASA kila ongro bakane ketiar kalau ka ba phla shisha namar ba yakini ketiar amsim lala ban trak ling baki komputer jongki yakite ketiar kumta nakalian cakana sa kala shims nan ya karai badan shisha ki cacing thau ki ba em ki ba dai nasabar cakane ka perthai bat baro sikat ta kilawan ban wan khmi lenti ya kane ka perthai jongi bat ngi ki brepat ngemla satya ban kiam lane ban yakendo bat ki handre kan sapoi pat kapor ba kini ki wiki jaj ban reu lane ki jajing thau ki badan sabar cakane ka perthai hakan no kapor kin sahiar tma ya kane ka perthai ka jongi lama ham lupa kanasa.